Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Halo perlok baro ngakwa ban penpau shipi ba kidon katu kat ni ki baju comments kelumar nga ki baju comments klamakor badon ru ki ba ben ya ki ya ka jaj ke jongi mad om tang ya ki ba hapo ba comments ndai kini ki ba shini shatai ki ba marjan marpa ki ba hang ni hapo ba ya salang rumah nang ta ki baju ben ki baju kho ba ya ka jaj ke jongi ki ong bagi dok trong ki long kumni kum tai ngan ong happy ba ka jaj ke jongi ki ka jaj ka bakar pang hadu kata-kata mar beli nga ong kalong bakar pang namar maro ki jan ki juking kani ka jaj ke jongi hakamet ke jongki ki king ya ki haka baki penenkam haka ban penroy ban penman haka ban ya i haban ya syam haban ya poi kha haka ban ya poi man haka ban ya laj ej haka ban ya laj ksam namar klem ka jaj ke jongi nga thai boro-boro lai poi hospital lut namla ubri uban im hapo perthai klem ka jingsyong lane klem ka trong namar kata wan nam ya comments kluma lane wan nam ya ben kluma re ka jaj ke jongi namar ka jaj ke jongi ka jaj ka bakar pang hadu kata-kata nga tharai ladam mangiru ngi ben ya ka kur ka jaj ke jong phi phin sngo kumno sai pan pau hi ma phi ya ka e ke jing sngo nga tanga ong sngo bhawan nam ya ben ya ka jaj ke jongi khoble shibon